Kabasem ji lese kidan ki agensi napok Shillong le tengah muka benjer ki agensi kerteng te kidan ki agensi ki bapha chane te ki kular ya ki bakin ai ka salary kata lese kadi lese dadade hakano kano kakam long kin ai ya phi kin ya dalale chati kin ai long ke particularly la dade haki hotel lane ki maknik lane ha kino kino banta ndai tang tang dala poi chane kalong khungpong no ka kiong nate kiong hana kin ai ka salary chuang no khat san lane khat pramo ten dala poi chane teng teng kiyo tang khat ar kiyo tang chitho sakawiru ka jakasa ru kam biang phar teng teng nam dala wan chane kaktin kathlik ru kim yanang ka kata kade ba e haki haki ngam chuang no haki lokal lane haki nongway di chuang no na kiwi part of India kiwi state kamtan kelabun seni long kisim kabun no pat ki khasi jeng tenga ju lab ya kataru ke jing chale ben ya ki kawi katin katlik kentit kisuan shane le se kidan teng teng juyo kakol bakiong ngadala kli baki pan jingiram ngadala kli phiyo number nai mano bapha e phi hane kidan ki bong ba wan lang ba ke agensi kidan ki bong bang isu ye thu perlok tama kidan pat kita ki perlok ki la bende khasi ne la ki bende ki lokal tang ba kidan ki basim kabu pat ye ki ondala poison ki ong kinai kata kata hre ke em jongi ki sukwa be tang ya ki sukwa breu bantre hre lap ondala poison pat kalong khongpong no ki pular jongi pat China Pule te hakini ki isnam kab kibala legro kumta teng teng kidan ki agent ki bapha khna chani kidan sa Shillong te kathong jong ki ke long ki agent ki long ta la da pha khna chani te ki yo commission ki te teng teng long ke exactly maki kita ki agent role te ki kim dei badan chani kidan se Shillong nre kim tip ka college kana ba khambian kana ba ka college ka chain no ka le se ki man sam kam dan e man ta kla dan dan ki bun ha ki course le se ki badan ro man sam ro man ta sam ro kim dan tu le se ka college ko kambian te ki agent teng teng ki spa khna chne tang ban yo pisai ki de kem pen bhai ka college ho ka biang nak no dane ka de la bande ki jing kai la ne ka jakasa bat ki de te kata ke bang jusen ru ka de kata sakwe ru kidan ki khna ki ba sha thok ru ki ba sha thok ki ong hna dala poi college kalau long di kentai kalau wan chane tiong hna kabes na te na ko Shillong tiong kabes ha ke college kalau kumta kila long promotion kan ndala poi chane tang tang ka building ru kam da biang phare ka hostel ru kim da don re kisu kan adjust han ne te hapo school hapo college si